Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam takasni. Uwe nongñiah liengsuiñ Air India Express obrang ar prasnam karta obrang shu shong kurim dangshen ula Khlad no na kadaw ka jing shitom ka do non. Ngisngo si jori ka jing du no ya upar lok ba kodo na mar ka jing pang. Ki jing perkhat jingi ki dan ringkat ba kalong yeng ha kani ka por jong ka jing sngo si ka bajur. Ngi ai ki jing yaram kat bala shaki kat ba baro ngi khun ye kani ka jing du ka bakraw. Ong unong ai tin jong ka Air India Express ha ka kerwa. Ngi kerpat ya baro ki be dei kam ban buram ye ka jing long kerpang ha kani ka por bar ban kiar na ki jing keno bam dan kam kat bangi dang kular ban yarap ye ki bor badei pen ha ka rukom ka badei. Na ben rap biang unong ai tin kinong trei liengsuiñ ha ka jing ai jing mun sha ka ying bishar ba Khlad U jong ka Delhi. Karkum ka kai phot jong ka HD kalintiyat kala terwa ban penkiu ye ka jing ja that jong ki nongñiah liengsuiñ man ka tayo na ka life riu sha ka safra kanta sedang na du ka shitrik ujil liu arhajar arpsan bat penduna stat ye ka jing net liengsuiñ mit na du ka shitrik nailor arhajar arpsan. Kaying bishar bahe jong ka Delhi ka arpsau trik February kala patha ka DGCA ban but rinti ka por jong ka ha ka bapentray kam ki kendon belapen kala thamai halor ka por tray bat ka por shong that jong ki pilot ha ka rukom ka basdang na du ka shitrik ujildio la pentip ka Justice Tara Vitasta Kanju da unong ya sat an jong ka DGCA ba kila ai ka affidavit ka bapen pau ki arpo artli ki kendon balapen kala jong ka kendon jong ka liengsuiñ pat ba CAR khat santli on pentri kam na do ka shitrik ujeliu arhajar arpsan ba ki basa on pentri kam no ha ka shitrik unailur unong ya sat an jong ki seng pilot nong mudoi ula kentu ya ka ying bishar ban penmi ya ki jing tha badei ban bot rinti ya ki por balabu da ki nong sha mudoi ha ka affidavit halor kane unong ya sat an jong ka DGCA ula ong ngila dep ban ai ke jing pen scam ban ngila sha ate ha ke jing pen scam kaying bishar kala ban perkhat ban pendu no e ke jing tho jing tar namar ba omdan AA ka basa ha ke jing karpat menta.